Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ki khun ba ïeit jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, ki khun kiba theh mynsiem ki jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi sngewnguh ïa U Trai uba pynïoh ïa ngi kane ka ktien ka jong u, ïa kaba ngi ïohsngew na ka por sha ka por. U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ha kane ka por ïa ka khubor jong u kaba ngan sam hapdeng jong phi. Shuwa ngin poi ha ka bynta ban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor jong U Blei, nga ai khublei ïeit ïa phi, naduh ki longkpa bad ki longkmie, ki khun samla, ki hep kiba ïeit ki jong U Trai, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi, nga pdiang ïeit ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh uba shahshkor, kiba sngap ïa kane ka khubor da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei jong nga U Jisu Khrist. Nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por. Kaba mynta, to ngin ïa poi sha kaban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor ka jong U Blei. Nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, shim ïa ka Baibl jong phi, ïa pule lang ha kane ka por, ban shahshkor ha kane ka por, ban sngap ba kane ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka kynta. Kata ka dei na ka Gospel jong u Markos, 8 lynnong, ka dkhot kaba 34. Ki kyntien la kren da U Trai jong ngi, la kren da U Blei jong ngi, la kren da U Jisu hapdeng jong ngi. To ngin ïa sngap, to ngin ïa shahshkor ïa kine ki kyntien kaba U Jisu u kren hapdeng jong nga, hapdeng jong phi, hapdeng u paidbah baroh, hapdeng kiba shahshkor, kiba sngap jong kane ka kynta. Ki kyntien kiba ong kumne: Te haba u la khot ha u ïa u paidbah lem bad ki synran jong u, u la ong ha ki: Jar uba mon ban wan bud nadien jong nga, ai ba un len ïalade, bad un bah ïa la ka diengphna, bad un bud ïa nga. U Jisu, U Blei uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingïeit kaba shisha. Ka jingïeit ka jong U Blei ka jingïeit kabym don ka jingarsap. U ïeit ïa baroh, rit bad khraw, riewspah riewduk, ïa baroh u ïeit. Ka jingïeit ka jong U Blei ka theh ïa baroh. Kine ki kyntien kiba U Jisu u kren hapdeng u paidbah babun baroh uba ïohsngew, baroh kiba shahshkor, baroh kiba sngap, naduh kiba rit haduh kiba khraw, naduh kiba riewspah haduh kiba duk, u kren ïa baroh. Phi ïohsngew ha kane ka por, phi shahshkor ha kane ka por, phi sngap ha kane ka por ïa kine ki kyntien kiba U Jisu u kren hapdeng jong ngi. U ong kumne: Jar uba mon, uno uno uba mon, uno uno uba kloi ban wan bud nadien jong nga, ale kloi kloi, U Blei u pdiang sngewbha. U Jisu um kyntait, u pdiang sngewbha. Ong ale wan bud nadien jong nga. U khot ïeit ïa baroh. Phi tip ne em, kane ka dei ka mon jong U Blei. Kane ka dei ka jingthrang jong U Blei ïa nga ïa phi. Kane ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ïa nga ïa phi. Kane ka dei ka jingsliang ka jong U Blei ïa nga ïa phi, ba ngin wan ban bud ïa u nadien, kumba u khot ïeit, kumba u khot sngewbha, kumba u khot da kata ka dohnud kata kaba theh ha ngi, kumba u khot da kata kaba u don ka plan, ka jingthmu na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Ong ale wan bud nadien jong nga. Tang ba U Blei um shym pynbor ïano ïano. Ong jar uba mon, kat kiba mon, ale wan bud nadien jong nga. U Jisu u ong kumne: Haba phi bud ïa u, haba ngi bud ïa u, ba ngin len ïalade. Lada ngim pat nang ban len ïalade, lada ngim pat lah ban len ïalade, Lada ngim pat rai ban len ïa lade, lada ngim pat kut jingmut ban len ïa lade, da lei lei ruh em ngin ym lah ban bud ïa u Jisu. Para bangeit ba ïeit, ki hynmen ki para kiba ïeit, ki paralok parajor kiba ïohsngew jong kane ka kynta, u Jisu u ong, ai ba un len ïa lade, un bud ïa nga, un bud ïa nga, bad un bah ïa kata ka diengphna. Ka diengphna jong U Blei kam dei kaba khiah, ka dei kaba sting. Haleluya. Phi ngeit ne em ïa kane? Ka diengphna jong U Blei kam dei kaba khiah, ka dei kaba sting. Balei nga ong ka long kaba sting? Namar ngin bah ïa ka diengphna jong U Blei, ym dei da ka bor briew jong phi, ym dei da ka jinglah ka jong phi, ym dei da ka jingkhlaiñ ka jong phi, ym dei da ka jingstad ka jong phi, ym dei da ka jingshemphang ka jong phi, hynrei da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, da ka jingïarap ka jong U Blei, da ka jingpynshlur ka jong U Blei, da ka jingpyndap ka jong U Mynsiem Bakhuid, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, da ka jingkyrshan ka jong U Blei. Phi tip ne em? Ka bor ka jong U Blei kaba khraw, kaba khraw. Dei ka daw ka diengphna ka jong U Blei ka dei kaba sting. Lada phi kloi, lada ngi kloi, ka long kaba sting ka diengphna ka jong U Trai ba ngin bah ïa ka, ba ngin bud ïa u Jisu. U Jisu u ong, len ïa lade, bud ïa u, bud ïa u Jisu, bud ïa ka lynti ka jong u Jisu. Kumno phin bud ïa ka lynti jong u Jisu? U Jisu u long U Blei uba shisha. U Jisu u long U Blei uba hok, u long U Blei uba khuid. Ka bym shisha kam don ha u Jisu. Ha u Jisu don tang ka jingshisha. Ka bym khuid kam don ha u Jisu. Ha u Jisu tang ka jingkhuid. Ka bym hok kam don ha u Jisu. Ha u Jisu don tang ka hok. Peit, u Jisu u bym don ka jingduna. U Blei ba ngi shakri, U Blei ba ngi ïeit. U Jisu u ong lada phin bud ïa u, ngin bud ïa u ha ka lynti ka jingshisha. Ha ka jingshisha. Ha ka jingshisha. Bud ïa u Jisu sha wah Jordan. U ong, ale wan bud nadien jong nga. Haba ngi bud ïa u Jisu, ngin bud da kata ka jingim kaba la kylla kaba mut. Ka jingim kaba la ïehnoh ïa ka pop, kaba la ïehnoh ïa ka jingsngewbha pyrthei, kaba la ïehnoh ïa kaei kaei ka jingkwah brai jong ka doh, kaba la nang ban len ïa lade ka jingkwah brai jong ka doh, kaba la bret lut baroh ka jingkhwan, ka jinglahlot. Bud ïa u Jisu sha wah Jordan. Bret ïa u briew ba tymmen. Bret ïa ka jinglong barim. Tep syndon ïa ki kumba tep u Jisu. U Jisu u ïalam ïa ngi sha wah Jordan. La pynbaptis ïa u Jisu da u Ïoannis Nongpynbaptis. Ngin bud ïa ka lynti ka jong u Jisu. Ngi hap pynbaptis ïa phi, hap pynbaptis ïa ngi. Kumba u Jisu u la ïalam ïa ngi sha wah Jordan. Ïaid ha ka jingshisha. Im ha ka jingshisha. Bud ïa u Jisu. U Jisu u ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don ba wan ha Kpa hynrei tang da nga kein. Im ha ka jingshisha. Ïaid ha ka jingshisha. Kren ïa ka jingshisha. Na ka Gospel jong u Mathaios, 10 lynnong, dkhot kaba 28. Ki kyntien jong U Blei ka ong kumne: To wat sheptieng ïa kita kiba pynïap ïa ka met bad ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Hynrei phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynjot bad ïa ka mynsiem bad ïa ka met ha ka dujok tieng. Haba ngi bud ïa u Jisu, ngin bud da kata ka mynsiem kaba shlur. Ngin bud da ka mynsiem kaba aiti lut. Ngin bud da kaba shangeh lut. Ngin bud da kaba ngi long kita ki briew kiba la aiti lut met bad mynsiem ha U Blei. Haba ngi shakri ïa U Trai, haba ngi shakri ïa U Blei da kata ka jingïeit ïa U Blei, haba ngi shakri ïa U Blei da kata kaba ngi ïeit ïa U Blei, haba ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei da kata kaba ngi ïeit ïa U Blei. Haba phi ïeit ïa U Blei, U Blei u don ha ka liang jong phi. U don ha ka liang ka jong ngi. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 8 lynnong, dkhot kaba 31. Kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh? Lada U Blei u long na ka bynta ka jong ngi, uei uta uba lah ban ïaleh bad ngi? Haleluya. U Blei u don ha ka liang kita kiba ïeit ïa u. U Blei u don ha ka liang kita kiba bud ïa u. U Blei u don ha ka liang kita kiba shakri ïa u. U don ha ka liang kita kiba leh ïa ka mon ka jong u. U don ha ka liang kita kiba sheptieng ïa u. U don ha ka liang kita kiba tieng burom ïa u. U don ha ka liang kita kiba ïeit ïa u. U don ha ka liang ka jong phi, ki khun ki jong U Blei. U don ha ka liang ka jong phi, ki khun kiba siewspah jong U Blei. Ha U Blei u don ha ka liang ka jong phi. Uei uta uba lah ban ïaleh bad phi? Haleluya. Ngin ym sheptieng. Ngi don uba kham khraw, ngi don uba khraw, uba don ha ka liang jong nga, uba don ha ka liang ka jong phi. Na ka Salm 118 dkhot kaba 6, ki kyntien jong U Blei ka ong kumne: U Trai u ha ka liang jong nga, ngan ym sheptieng, u briew u lah ban leh aïu ïa nga. Haleluya. Kata ka dei ka jingkren ka ktien jong U Blei, ka jingkular ka ktien ka jong U Trai. U Trai u ha ka liang jong nga, ha ka liang jong phi. Ki briew, u briew u lah ban leh aïu ïa ngi? Haba ngi don uta uba kham khraw ha ka liang jong nga, ha ka liang ka jong phi. U Jisu khot ïeit ïa ngi. U Jisu khot sngewbha ïa ngi. U Jisu khot ïa nga ïa phi. Ha kane ka kynta u ong, jar uba kloi, jar uba mon, jar uba kwah, ale wan bud nadien jong nga, bad to len ïalade, shim ruh ïa ka diengphna, bah ïa ka diengphna, ale wan bud nadien jong nga. Haleluya. Ha kane ka kynta phi kloi ne em ban leit bud ïa U Jisu, ban bud ïa U Jisu? Shalom Kalbari, ban bud ïa U Jisu, ban shakri ïa U Jisu, ban leh ïa ka mon ka jong U Jisu. Kine ki khubor nga wanrah ban sam hapdeng jong phi ha kane ka kynta. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen.